kublai phi borok ki blog ki bas ngotanat ban page ki video ki bang aji kai phi hak ni ka channel kamsem lamut ban hikai yakni ka video henrei kidan pat ki blog ki bakwa bangan hikai yakni ka step khnang ba lasai lasngi ladak phone juki ka jia kumne kin su ban jia ka por ba ka ji u headphone ju phi pren kam ha phone ju phi usa alu no hangne hadin ba u headphone ula sa mobile jong phi phim ngau shu ya ka sound lene phi phai nu jirai ka klemi su ka sound te kumno banle sapai kene ka video hadu bukut te hang ne philap ban yon kene sound unu du sai sound khnang ba kan spa biang ka sound phin yo biang ek sound phin yon unu tok tu te tang tu philai speaker phone on hang tu la tho Prolog sabak no ekne ha home screen chubak be direct mai se phone what clear itu ki app jong phi te hi prolog ten re la sai ka phone jong phi nda phila khi dang step enda ka phone jong phi kala kham khiang ba utu sain jong u headphone ula ja no ngini kendupat ha ka next video kublai sibun